Hello everyone, my name is Simon Misuyam and congratulations to all of you who take this first step mo na kumanta ban pass yaki competitive exam prepare tamanta bale mi ni asang she gitu ga dasta taka long kai ka su bas sutanat kum mga ong pi ho ngin kren da khasi mix english ang ni na mar ba la di kren da khasi pen so thum hai concept ka bangin kren manta ka singi hang ni hoi ndi manta ka singi kren be tang ka syllabus na manta ka competitive na manta kini ki SSC bat banking namar hashwa bangin le ye kanu ka exam ni de bat tip shwa ya ka syllabus aman khang jwa ji khang namar ba ayo ha to khambia te ko bangong pi hashwa bangin le kanu exam ni de ban tip shwa ka syllabus namar la ding tip ka syllabus imla man pule thormor ka ba pule te ngakwa banong pi ka we bun na padeng jong ki khana samla ki bakwa ban yo kam hanre dan pat ki bakwa ban pule le ne ban pulut por le ne ban pulut pisana kumta ka jing pule kata kalong ka jing bakla kim di survey la ka long kumta hanre le pikwa ban yo ya ka kam pikwa ban yo ya ka jam pikwa ban yo pisa phe de ban pulut ru ya kata mo pulut ki por ki pisa pa phin yo toy ha ba phidan hang ni ngane thu ye phi shibun ki jing mun toy ki ba phin yo namar hakanu ko topics nang kong ngin kren ya ko concept da matang in solve ki previous year question paper na ka low level shika high level har kat tricks na kwa banong pi ha ka competitive exam pin yo maximum 1 minute for one question ta ka da bun sin pitip ki question han rele da pin tip ki tricks pan kana man toy e ta ka da tricks ko don kam ba ha ba solve ki competitive exam kanang ba pin da kaloi kham slap shabar hoi kalong ke ka ba so tanat mantangin ya discuss so ko we shwa bangin discuss ki syllabus ka kwa banong pi don ki bong bale phim le free kani ka class hoi pro pajor na ko nge ala banong mo kumong ktin english if you good at something, don't do it for free mo tanga kwa man yo malu mala habang ala upload I body sor ngala say ki tricks dak bata ka jong pi para ka juga poru lada nile free kumut pin kinsting bahai gini kelas pinam shong kelas pinam ngala banong pinam piong ba shu free tele kat bale rulong hanre lada kadai kaba pi shu siu pada ke pisa you will understand the value of that money mo takadau ngapan siu khanang pi kamdei kabarem kadai kaba ta pinam yo hano ro kat kum ka jing hikai bat ka dor ngani thui pi le college le pulut kai lai pho so pho hajar chisnam ar pho lai pho hajar chisnam ke ba pi yo hadu bakot pi yo be tang certificate re ha ba de be start kan no e mo hang ni tang lai banai le nin ru banai ka ju ko pot pisaru la ban de tang lai le ne sa hajar ka jing start pat pin sa I el de ka jing kala na du ba pishim ye kane ka coaching class hoi ngan ai be pi de ka pre recorded video kum ni nang ba pin yo ban pe chadien khmat pan stat ka ba phile room le tang ban so tho te dem na tang le ka we ka live class man tayo ha ka saturday aman long mo te la ding le de ka record video kum ni phio jing mo toy na mar phila ban pe ha kanu ka por ki ni ka video hoi ngan sa ja se phi la de pisa shillong ko mo dang la ba le da ka online class offline class na marang to ngin kandu mar khman bat ngin yo ban solve pai ki baro ki problem ki jong mo te mlele online classroom mlele offline classroom mlele ko bang kata ka de tangka suggestion tan kong e ngin ya ye kini ka syllabus na mar shwa ban tho kino kan exam ni de ban tip shwa ka syllabus in ya ye ka SSC bat ke ka banking pi ki syllabus jong kini ki artli ki exam ki long kumju ku shui phe tangka level example kum kini ki SSC ka dan ke MTS multitasking staff dan ta dan ka CHSL combined higher secondary level dan ta CGL combined graduate level ka MTS ka question ka level ka long kham lo de la poi CHSL ka kham high hadu CGL ha ka ju bai de ba ka banking ru kum ka SBI PO la ne ka SBI cloud ka SBI cloud te ha bai de bat ka syllabus kum bang pi
kide kiju kisui pair tangki question level temantang in ya nyo question kaba amde question ni jikran so pala dep batai concept dem tang la ya nyo question de ta shubatai pi kanika exam mo te mentang in ya ya ka syllabus shubu hangni ngan ya jika reasoning hangni ka quantitative aptitude hangni ngin ya general awareness hangni ngin ya English TPE nem PE ne reasoning kum kai ka bangin le kadeka coding decoding blood relation seating arrangement direction syllogism bat kum ta tar bang bon chu ki syllabus ring ikran ni ka balong common happening jongka SSC bat ka banking la de phile ka banking SSC le kan suk bhai phi ban clear la de phile ka SSC ru banking ka suk bhai phi ma nama ko mang ong phi kilong kumju kani ka kwan ru ka de kumju I ka de ka ratio percentage profit damnata profit loss damnata time distance time and distance time and walk but kumta ter amo de top tam lele ka syllabus ham lele nu phim dan ka man tho an renga should discuss bapin your idea e an re do bakot ka syllabus ngan share ni phi a group ngan share phi te kani ka quantitative aptitude ka de ka maths ka bangile class 10 chapo hoi la de pinang biang pla la de pinang room lele in le ka tricks in le concept kanang bapin so tho shu kidan kum ki geometry ai ne general awareness pan kala bande ka current affair kum ka current affair dem nata de banking ka banking awareness Dadeka banking awareness demnata kum ka computer ro ngidon kam demnata habedi bat ka SSC kum ka general knowledge static ro ngidon kam example geography history polity economics demnata kala bade basic mo gitu ki bangile kum ka science mo biology chemistry ba physics ki bangile class 10 po kituro hoy dan kam ram muslim so besit tengah peli ni kampangat shu ma tam lele dem nanta habedi bat English le ngate pila habedi English ka dei ka reading comprehension kin ai pi ka week paragraph lomba ka paragraph kin frame question you have to answer the question and then they will give you idiom and phrase synonym antonym and then para jumble they will give you sentence which is up and down mixed together and then you have to arrange that sentence and then they will give you idiom and phrase one word substitution and then the most important vocabulary is very important in English te kapanga shimi pi ka general awareness quantitative aptitude but ka reasoning te English so what no ka we nam yo lele hi la be hi te ke ka bang ong mata hangni ka reasoning in le nang kong e next class in le concept in explain pi concept da ka tin kasi ba pin so thu ba han kat ban English malumala dem nata the depth concept in solve ya ki previous year question dan kat bat ka tricks kumangong pi question rung in solve kom from low level to high level hakurkom bapinong hoi kani ta kalong kaba so tamna de hadu katta ngong pi ba pi plot bat por bat pisa kamot pin number be sin ba P1 hangni ngakula pi kamtam la de P1 ta offline class like tang kata ke kalong kaba so tamna online room le ta long ke ba so tamna thi te kom ba ngong pi balengam le 3 ye kan ni na mar ba
la dele free pin ken sting no ek ka ba dei ban pule ta ka daw de sim pisa pen so thu ek ta ka jinglot jong ka ta ka pisa long pin sa le ba hot ken ka de first class ni discuss tang ka syllabus bat kumang ong pi hang ni de tang ta ka SSC bat bang king tela da dan ru ki ba prepare na panta ke na ka banta ka em tet e mo biat le em tet kita ru phila ban ong ki ngan sa le mde bat phi hang ni re kita kila ban de la ka jong tam le namar kinong kai le ni don kami kinong kai ki bat bet ba knang ba ka ri bat ki ben ri jong ni kan kiu ta ka daw hashwa ba kin long nong kai kwa ki ban pa si ka em tet bat ki biat la de ki pa si ki ni ki mon la ban khang ki ban long nong kai kin de kinong kai ki ba ta bet ba kum ka em tet si tet la ne ka biat ta ken tangum ta hi ke ka ba ngile ka jing so tunan ka jing i ta ka yeng ka sem na ta la de ta ka daw ha ba ngile ni de ban le na du ba stang ha du ba kot de ban le tang dep na ma kan man toy ma phiru anda phila puli dan ki ba ong nga ngan sawan ku ching ha phi da la jan exam kan man toy phinam pass re to exam da phi le gumnu phinam pass ka mo de yo ta ka daw ong te phi kwa man pass ki exam le la pan du man ta knang bat sok ye phi ban revise ban practice bat pin pass pa ha ke exam ka jong phi te tangum ta hi nga so bala bun ktian palat shop kon kwa banai khu blei phi shibune bo pilas 1 ha ka ni ka coaching class tang man ta ka bjing ba ka jong phi tom lele ai shu sen arsen te ke ka bang nga ong phi share ki perlok ki jong phi ki ba kwa man prepare ta competitive exam hot ong ki ba kin text nga le ne introduce yaki hanga teman tangin ya le lang tang tai khu blei shibun ngin sikendu ha ko ka class har kat ko